Kini ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat pakongsan ko khubor. Penang jingelang kami bina Menteri Rangba usumbut Menteri Rangba kami Meghalaya uba Preston Tunsong ban lung jingken ye ke jingya ke kamsna surong ha ki jaka khaput ke jilla bat kari Bangladesh. Rai ke Sarkar Meghalaya ban penyo yeng sa sipuan na kabentaki nongpang jong ke jilla ki belit sumar sya velur. Penang jingelang ki kentai Hari Boy District ban persya ya ke jing pentut ya ka anro Women's Reservation Bill ke balawan ra Lok Sabha. Bat sedang ki lempung ile ka sports ha ki district da ka jing simentasit ram ki kena school Hari Boy bat West Giant Hills. Ki kubor ke babnia. Usumbut Menteri Rangba kami Meghalaya uba Preston Tunsong ula penia ya ke jingelang kami bnia ke bala penlong na ke benta ban lum jingken halo ke jingya seprang ki kam sna surok lengba ke skim PMGSY ha ki tahan kaput jong ke jela Meghalaya uba Tunsong ulaong ba ke jingya seprang ke jing sna surok kelamat ye ke jing pentut na ke daw ke jing don kam ban yo ye ke jing pelat bat ke jing ajing bet ke badan kam nakaliang katnat BSF bat CPWD. Hakati jing helang le keren yetai halor ki jing aha ke bede bat ke jing sna surok markhap bat ki jaka ki ba klemden jing ker sainersya hasilin ter uput bat koi per kari bat ru ha ke ba penibiang tarajur ya kalat jing peneso bat ke jing yada bat jing singan jokari. Ubat Tunsong uloong baka Sarkar Meghalaya kadang dan haga jing keren baka Sarkar Pedeng bahkan penstet ya kijing ajing menjur bat ban penbha ya kilat pening sok surok ha kisnong nong kendong ki becengai na ki jakasor da ka babendrap baka benta ka bakong santam na ka benta ban yo ya karai kaman bat kijing sakri sekipat ba kadai kalat jing peneso ka bakambha bat ka bakhamsuk ha kalit kawan. Ka Sarkar Meghalaya kalarai ban penbet jaka sak sipon na kabenta kinong pang ki belik sak sumar sa velur rengkat bat ya kinong senran ki jongki kat ba ka jing cemu ban penyo ya ka Meghalaya House ko batmai kadang ya seprang Menteri Sarkar Meghalaya uba asos tene sotun uloong ba ka yin sa ka bala dan bero iskata kalong ka bala rim bat ka bamlong su ka babit babiang ban pensa beriu bat ya ka jing terwa ban tango da ka jing te ka batmai la de pa ka bandan bat ban penbit penbiang ha ki jing don kam bat ka bakham he hanrei kan simpor pat ban la ban pendep puraya ka. Ya mentana kalian ke Sarkar Meghalaya kadang jing temu ban wai da ka yeng ban ai jing kersian ni kinong pang ki belik sak sumar se velur na ka jela bat kani ke singjam kalong na ka benta ban kampensuk ya ki jing baki pat ba ki mat ha ba ki let se velur ban yo ki jing sumar. Katnat ki kam thanjan jong ka jela nin ka si kala sam ya ki kor kelan ksai rusam sa kinong rep knyang kata ki khinang rendia lengba ka skim Riboy Silk Rise da ka jing smu ban penklan ya ka company ksai rusam bat ban kentiu ya ka ko yo ka kot ka jongki arspa san pramut ginong rep na ki arpo tili ki sinong jong ka Riboy District kila yo jing toy na ka te ka sinjam trekam jong ka tanat sericulture ka bala phai khmat karpang halo ka jing kentiu ya ka jing penmi yo ksai rusam ka ba kenthop ru yo ksai rendia. Ketika projek kabala pelat petba ha kaba sedang menta usnem da Menteri Rangba Konrad ke sangma ka kenthop ya ka song pisa ba saus pa nripui klur tengka da ka babu thong ban kot syaki 1000 ars pa angut kinong rep ki he officer ng kotnat ki kam thanjang ki la ong ba ki kor klang sai ki bala sam kin kampen bhai ke jing pen mi sai kan kentil ke jing ni bat kan penklang ya ki lat kamai. Ya kita ki kor la samdo MLA kanong po uba Merrill Bonds im ha ka jingi don kat lang jong ki he officer katnat bat ki pat ba jong kathan. Kani ku kubor kawan chapi na ka Akashvani Shillong. Na ka Akashvani Shillong mentang ini beteng ya ki kubor ki berangsa. Ki nongelam jong seng BJP State Unit balalam kemat da ka kong Daniela Nonglan
bat ka anzi sangma kila penong jingelang rengkat bekilong kemi na kathan di boy ban persa ya ka jingpun thut belakno ya ka anro Women's Reservation Bill hapo ka yendar bar Lok Sabha hakate jingelang lawan ni rengkat lang da kinong yelam ka BJP na Kelengkari Boy District kinong kren kila keno baki seng-sang perthai ki badan hakaleng persa ki khanglat ya ka wain ki an ki bakong san ki ba ka thong jangka ka long ban kentiu ya ka jingdan ki kenthai ban long ki nong ni khmat ha ka yen ba parliament bat ha ki yen ba thau an ki jela haba ajingkran ha ka te jingelang ka kong Daniela nonglat kala ong ba ki kenthai Meghalaya ki kersan ya ketika andro bat kala banjur halo ka jingdan kaman penklan ya ka jingpun ko bor ki kenthai lengba ki sinjam ha ki kam thau an da ka ba penkenau ba ka jela Meghalaya kalong ka jela ka ba aijat sakak ni bat ka ba nyokor ba ya ki kenthai ki nong song snong jong ka snong rim ha is Giant Hills kilalit IT da ka dorkhas sa Deputy Commissioner ka ba persya ya ka jingsungu penlong public hearing halor ka kamti motion da ka way ka company cement ki pat ba nong song snong ki bala kam try nong kanti ya ka jaka halom serman kila iPod news ni ban pensange ya ka public hearing ka bala tumu ban penlong ha ka ba kila kedo bat penpau ba kim simla aji menjur menuru halor ka ka project ki pat ba kila ong ba ya ka jaka laju penan kam ha ka barap baryang bat kila bu jing kili ba kumno ha ki duler ka pau da kumwe ki dukhot jong ka snong kila penpau ya ka jing sokhia halor ka ka jing elam bakala bat kila dawa ya ka jing tuklar ba mardor da ki bor ki bedikmi nakaliang Deputy Commissioner ula ajing mod iki bakin pha iki jing ujor persa jong ki sya ka Meghalaya Pollution Control Board nak benta bakan le ya ka ba dan kam nang ni sakmat kumba saw pusan keligi school nak keleng kathan ri boy kile simenta ha ka district level inter school sports meet arajar afun rio ka bana penlong ha ka madan NSCA ha nompo ya ka tegelimpung ile kai ka balai silenter la plie do additional superintendent juga tenat pulit uba Orville Masar ha ka jinda nakat lang district sports officer ba Bobby Nongben bat kibe di kinong tre juga tenat sports haba ajing keren ha ka tegejing lang pli ukong san lopen slur bat amin si migi kena school ba kini simenta ha ki jingi ile kai da ka jing shitham ba da ka man si mile kai da ka ba khmi ya ka sports kum karan san ka ban penina mela ka sap ka pong bat ka ban pli ru ya kibe di kilat kilenti ban kiu kham saneng hadien habon hakasi pli la penlong iki jingi ko mare bat kibe di ha ka bala sakhi ya ka jingi simenta shitham jongki kena school ya ka district level inter school athletic meet la penlong ru hajwai hawa ejer multi sports complex ha ka baki kena school na keleng ki benta jong ka West Giant Hills kilawan bani simenta kati kelimpung ka bala penlong da ka West Giant District Sports Association kan kuntop ya ki jingi ko na ka benta ki kena sinrang bat ki kena kan thei ha ki rta ba pher la pli ki kelimpung ya ka sports da ka District School Education Officer i Dr. Waisa Sumer i bala penslur bat IMC mi ki kena bakini simenta ha ki jingi le kai da ka jingkut jingmut bat da ka mensim kum kinong ile kai ha ka basedang jo ka jingi kop kala dan ka jing simsmai balelam da kinong ile kai bet tam jong ka kenti ka balala ki pat ba nong snong jong ka laban lum sat sni sipam puar kila dap da ka jing sir hadien balalap ya ka wi ka pla ka balasu i hajan u transformer ki pulit rangkat baka kunhun bomb squad kila let marmar seketika jaka bat hadien ke jing jurep kila penti kena baka tiga pla ka dega bathli bat ka bam dan jing ma ki bo pnya snong kila ong ba on sakmi leng ba ka ki ko CCTV ban la tip bat itu manu bala ino ya ketika pla ka tiga jaka nakaliang ki pulit kila kuntu ki pat ba bakin long ki bahusia handrai om ban ki kulmar bat baki dan kam ban pentip se ki bor ki bedikmi lada ki lap ikinu ki mar ki ba ki isan kman ni ki i artatien katu kani ka kubor lakut belawan sapina ka akas bani shalong ha ka por prabaji ngini so pat baka Daily Station na ka bantagi kubor ki banwan naka